U National General Secretary jong ka National People's Party, u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 8 tarik Kyllalyngkot 2025, u la kam ba ka National People's Party kan sa ïoh ban ïalam biang ïa ka Executive Committee ha ki artylli ki Autonomous District Council, ha Ri Lum Khasi bad ha Ri Lum Jaiñtia. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ruh ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam buh jingeh ei ei ruh em ïa ka National People's Party ha ki election MDC ka ban sa long shen. So we are fighting, we will give a good fight this election. Do you look at the VPP as a threat for your sitting MDCs? That is why that they've chosen. No, that is not. Because every constituency is different from one constituency to different constituency. Not the same formula, not the same system, not the same reason. The expectation is that we will form the EC on our own. In both. In both.